Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association rengkat bat ka workers power bat ka seng thma urang li juki. Hakasi palai jangatayo kilalet ai da kador khas ho sembut menteri rangba ka jela ban pensengau ye kajing e jokinong de madan halor ka jingbam yo olat ban de jing de herut surak ban kershan yaki yang kisem jongki. Hakani kajing kendo yo sembut menteri rangba ka jela kini kiseng kilapan pau kajing e ka bakrau ban pendap penbiang ya laki yang kisem. Amar bakim yok ban kamai da kabadi jing di herut surak bat kene kelak ta ajur bahayaki. Kila kerpat ek sorkar jela bakat ailat no eki bakin syong de jing dia biang bat bakine trailang bat ke sorkar bat bot berhenti ru hijing batha akabedai bat kajing ekon ni ka kelam COVID-19. Kanong elam jaka kun huntur ka kong Angela rangat kalau ong bak sorkar kelakular ban ajing erap ikinong dia kata mar arhajar sispa tengka sikle brio na kebentalai benai hakapor ba penjari ya ke lockdown. Hendrai haba keseng kalawat benia kala syam babun nek nong dia madan kim semelayo ikni kapisa. Kalau ong bakal pensengau ikani hau ba presiden tensong bat kumjuru halor kejing dan kam ban penyo ya kejaka ka bakerpang ban syong kinong dia. Ban akaliang ba presiden tensong ulakular ban syimkiai ikni kakam. Ti perkhalang yang ngir kum ta ke ma bangir ke imlam kum ailang hidukan ki thok de ki number kum tu ti yang ngir ailang kum tu. Dai tingi ki baduk besok ting ayat nga jenjak plat sebab plan. Ni susong malu malah kemudian ngi syabe abe cawe ngi pulit spang tinggal kerpat dekat sarkar makta kata bakal nyerap lemingi tata kom tangi kerpat dekat sarkar bahwa ngi suthu ki nong di madan labun ba hanrei kumno bantrai kamru em ngi kloi bangin ya corporate lang bat ka government te kumba ki batai social distance ro ngi kloi ya kata namar nadu mensyaru hi ya ka jaka syong ro ngi penbej mar saufut telada naka ars pa anggot hai itu area lada don makanaru ngingi kloi bangin ya penbet naka seng ba mentashi spa ngin pelat gap iwei ngin ya maintain ya kata social distance kenang ba ya kipat ba rukan nom thot yang ngirukan suk ya kiwei rukan suk kinong di madan bat barok ngi sut hu sai ba ka sarkar kam nom la ban chu ai si ai pisah kum to kam don bat kini ki kwa ban yeng ha ki jat la jong ban kamai bat kadai tang kata sha ka bala ban yarap yaki ti menta bakila persang ban unlock mo ya kata ka lockdown bat kila astang ban sya bakin play hidukan ni ongwat ikinong di madan ro kidi ban sya dakaba penbiang kata ka jinga syong mo long syong jingai iwei ni phong ke mas ni kumtai handre ka sarkar kamnum la re lada kamdon ka jing kesan ka seng namar kin dei kinong di madan daladi bat ka jing pej banyak jo ka seng bakila ban regulate bat kalong ka ik pasung si nomor ba kani ka jing penbet ikini ki kam jikinong di madan kala sateng pala lapalat license menta dadai ba biang na man shwa ba survey ba ai license ba pej hangnu balang man chong lawan skani ka khlam kam dan jing e hendrai menta hap den ka khlam ni hap ni penbet hendrai ngi ong tong ni sim kani kum kalat ba khnyat jori ngi bani penbet ikini ki bat jimbo kam dan ka jing e nomor ba aduh menta ya kini ko kecaka ka biang ko song kam dan tikin song pathar kum to apa madan palenti singkir kan nomon ramal kata ke jinge ki bai ba ki bayang em kata ken thi kalong kum nemo bon sen ong bangin pen song ki sini stai ndai pi hap ban so tho hakaliang ka de ka thet kene ka tai lada phim dan haka jaka bayai phoi bar phim la ban de kata ka de jing sisa ti phim la ban ong ba phin sna ka jaka cha ngai sinu tai kam dan jingmun ya kinong thiet kam dan jingmun ikinong dir kam dan jingmun haba ong hawkers ru ki dei be ki break be de hasurak hamadan hanrei kamut bakin song pathar ka sabamon kata te ka bamla padiang maki dala dia kim sultanat hikumta ban ong ban penwit no ne ban wan lam ka jingma no dan ba kersane kata hanrei wat halenti hasingkien ru ngila ban regulate te kino kita ki vending zone kino ki non vending zone kanu ka space na do man shwaling ila ai ka sarkar pa jing sisa wat ya ka baki strong baki bu eki marjong kingi omde bantam palat ya ka sauput palat itam dei nama film dei kedukan he ti ndaki maintain ya kita maintain sakata distance ke kamnum ere tenrei ngong epi kani ke issue kalong kamlong complicated kendian ngi suthu yiki jinga jongki na ka daw nga asyo yiki ba ngan satikok bengine syong te mener ngaya keren mat hapok review meeting ka bangi IT matahu chief secretary un convene je meeting na kaliang jongka urban affairs nang ta kumju na kaliang ki department ki bakher let's say ban yo ya ka jing ya slok bat ruban pej ki record samar kadon de ka case kuma kalau menta kadon ru ka case ka ba hapo high court ka dan sakut
เป็นไรงางำเกรนยากกรรมกับยาเดบกกูดเป็นไรละเจียบังอิละและสีบันเป็นเบกบัน identify เลยในกิจการหังนูกิบเบ็ดกิบเบียงdengan pat nut ban ong menta kum nut namar ba mendra again back to square one ngin steady ngin pek namar ngi suthu giba pli kini ro ki ya kamai jakpo leng ba ka to ki song yeu song hat jong ki ha po footpath ha po khmat dukan jong no ro jong no ti ya ka tangin sapek ngin se jip kia bat nga ko mo ping la IT chief secretary on convene ya meeting wood bat hadin nang ta kin wara pedesya ka government da ka betaban sim ya ka decision dengan ngai ba piong ki bawan nak leng saudong jong ki snong ki tau nanong kundong jong i ban ya roi sasor hadin ba jia kani ka covid-19 ngathai laya suthu te ka banga ngai ngas ngo ban ong ba ngin ya le kan bala ngin ya le chen nong kundong ban ban singan nang ta ban laj ne ki ne ki tai ngin ya le kan bala ban penduna ya ki jing bun briu ki jing lum briu ha po sor silong bat ngin ya le kan bala ru ban ya le biang taki kam ki jam kum karep karyang ka bengila bandon nang ta ka kanika ka kejing ka mai hispas ngi ro don ka bangi juyale be man kasgi man kapor tanga sko ban ong ban encourage ka taru ba not necessarily ban ong ba ngin imja tang naka ka bangi yadi madan namar kani kala belong temporary anytime ha ba teng ong pi ka bor an ka bor pulit leni ki bor municipal kila ban ong ba lum no kiru kin sitom kim long safe kim long stable te long ngidon kam ya ka permanent solution ha ka bide ka pat kani kana man suk ke bro